Menta ka shiteng mit ka Sautarik ka seng Hanyotap Integrated Territorial Organization kala kendar kidukan hayodo ki bala pensa brio wat hadin bala mana na ka KHADC bat ka hima meliam. Hakani kijing kendar ka hito kala lap kumbasan hadu hendru teli kidukan ki badang pensa brio bat hadian bala maham kala IT syaka hima bat ka KHADC ki badan lang hakani kijing hiar ka seng shayodo. Presiden ke hito uba don bok dekhar ulaong baka seng kan lek kendar biang la syai ka sengi ber ka KHADC ber ka hima meliam ki deban pensitom mi kitu ki bele persya ya ka hukum ulaong bagini ki jaka ki balet kendar ki de ki balayo ya ki jing ujo na ki pajba ki bajung melian ban pensa breu permenmir ulaong ba amla ban syuai daw ba ban samiet tang namar bade ki dukan sya ne dukan ja कहाँ है चबी? हाँ? चबी कहाँ है? कौन लेके गया? हाँ? चबी कहाँ है? चबी है तो खोलना। खोलना यार। खोलना। Ni nakaliang jong hito hadin ba lai hi manakane ki kena jungi kan kunjuk na central ba na strong city klami palik kendang ya gayo ba ye jung tep ki don ki barjala gi bisa ne hatu ko por ki lalam bar ki long ru ban wan sin ta sing la wan her ye nangi na po central ba na strong city kunjuk ban ngidang lab his katu kan ne hadin ba ai hukum CM ba au CM jong ko konsel lai hukum ba amde ban syong bansa ako yo lat ke spo beje sementara kasih ke jingkan rang ila lap sedang don gitu kan ne ki bomburom ko hukum bat ngila lek ban lek kendar bat ngila lap katu kan ne la identify bat kila les na liang jong ka diskonsel naka hima kunjuk nagi polis jong siam kila edon benta lang bangi ngila les bat ngila IT no haki ban lek to ban kam bat ngila penjuru ya ka diskonsel bat penjuru ya ka office jong siam ma meliam ba yakini hi ki ba lebe an ki ba tam ko hukum ndai shu ban sha ki ban ai ka nasib kin renew ya ka license ko jongki te harjing ya denti te ngi la issue bon ne ban kani ngim kwa ra ya kani ka yo ba kan kelalong pataga them motor 2.0 te ngilap lu kato kan ngut ki khna bi jongi khna ka si ki be di ya bam sing singking ndeng la be na ki de ong wat chumalian shu habaya la dep kam ka jam so bali phai sing kiton lagi kon ki me ka pa tan kala bi jongi ki shlong city kin selesai kin selik kendang biang kin rong hak ki jaka kin bermunai ki ba kin play shu ki bang la tip ba ki don untuk ki jaka thia te kin select ben verify ba ka kamera mi ka bade ban le nakaliang jong ko office yang sim bat na office jong ka KHADC kan haban penstom karkum ka hukum kembla aido CM jong ka dus konsep ki dukan ni baru khoj kila pun kenya ka anji tu ki bong santeli namar ka hukum ni karkum ka kubor bami menurut kasi kebau CM jong ka KHADC rengkat bat itu CM jong ka market ila ong ba umsha shu ban shong la nesa hapo yo alat yang spo beje ka kumut baru khoj tu santeli la identify ba ki violet ani ki pengkenya kata ka an jong ka hima bat ka an jong su jong ka konsel nakaliang ko jongi hajing rengkat kumbang ala ban menne ba ngila ya trilang bat ka office jong CM hima melim rengkat ba ki KHADC bat ngila identify ngila yo ikerteng bat nakaliang ko jong ki ru kin sa khot ban hajer yaki bat lada ki i don kam kin penduk wat ya ka license ka ba kilan tot